Station, Hangtei Hapo, Uttar Pradesh. Kelawan ra sisa, ia kata ke kubur ke babha nagabenta ke jongi. Kebanginga sothu akinigi alteo gi bradep. Ke jingkul mari ke jingmoj berkhat je babun na pedeng ki paiba jonga thain sora. Banagaliang ke jonga ngamla banyat chakmat. Klem da penpau hangni ya ke jingso buram ke bakerpang ya ke tim jong ke Meghalaya Police. Hapo ke jalam jong i DGP. Hoi ke East Coastal District Team hi Barakaway. Hapo ke jalam jong iba Vivek CM kumi SP. Iba Pinhon CM kumi SDPU Sora. Hoi iba Anthony Kongsit kum EOC jong ke Sora Police Station. But kumju ya kiwei ki police officials hangni hapo Sora Police Station. Ai kublai ru kumju ya ki dikhot jong ka SDRF but kumju ya ka NDRF Guwahati. Ki bahakine kitayau ki bladep. Kila do thia do dem. Ban trai met ban men sim na kaliang ka jongki. Ban persang man conduct ya ka ni ka search operation. Ai kublai ru kumju ya ka sarkar jalla hapo ka jalam jong menteri rangba. Berkumju ia sembut menteri rangba pada pek ia katanat kampo ye. Kiba hapo ka jalam ka jongki. Berkumju hapo ka jingai mensim ka jongki. Kani da sisa kelalong ka jingjob ka bakrau. Nason sim lo kani galat. Banai kublai kerpang ya kita ki kon samla. Ki laingut ki Doris Gates. Ki ai ka kulu bobet bobiang nagbanta ki pulit ki jongi bakin yo banyai chakmat. Ya kakam ka jongki. Hoi ya ki Tourist Guide Association. Ya ki Sora Taxi Drivers Association. Yo iro ikabanji snok tilang. Jong ki West Jante Hills District Adventurous Association. Ki balawan banya snok tilang. Bat kumju ya ki snong ki bopher. Ki bahaki nigi altayo ki bladep. Ki belai ya kataka jingi snok tilang. Nagabenta ka sarkar berkumju ia ka jalla bariga thai barkowe namang iyo I da sisa ya ka jingsin icha pintho brea ka babun hakini ki altayo ki bladem nasona ai kublai kerpang ya ipa im Freeman sim bro organize kerpang ya ka diga peace rally baka peace rally ka jingkhmu ka bahak madu ni sauthu banagaliang ka jongi Nidan ban penrem jur ya ki media houses berkumju ya kato ningot kibre kibra pentho brea ya kaniga jella bat khamta me kaniga than sora hi jongi borokowe bangi so thu hakini gi hennen damer bat henne man step ngayo I lingba kilat pathai kubor bakato ni ki media houses kila tender ya ka policy statement nakaliang ka jonki bangi so thu bakani kadai ke AA ke banagaliang ke jongi ngi sothu bakum ki brero shwaban penmi yakinu ginu ki khubor lane ban pen saphriang yakinu ginu khubor ngilon kam banwadru ringkat ijip pechisha badero taka benta banagaliang ke jongi hoy ni sok men chika de baka jinga trailang to borba ke banagaliang job hiro kom ki paida phila ai mensiem hagini ki singi bladap Kau ai mensim ya kini ki police officials ki jongi ban penlong bakatu ka khubor ka pami henen ka sini kalalong ka pa job ya parok lang ande ya kani ka por ka pamentaro ngasim gani galat ban penpau ya ka jing solam ya Mr. Raju Raghuvanshi bladu ya ka mensim ka pokoldor bo play on ai ya ka jingja thai ka papam jikot ya ka mensim ka pokoldor ka jongu paraju opor Oblay dan ringkat un ai ya ka jimpet dengan khamtam ya ki bhaing masam ki bomaljan ki jongu telingba kani ka peace rally ni sauthu bakaniru kalalong kum ka jingsneng nagbenta ka jongi hi barolang bangi sauthu ba hagani ka tayo ka bladep lagaliang jong ESDU civil jong ka Sora civil subdivision ila convene ya kaway ka meeting ka pakerpang ban persang bangin pinti kana baka jings ngai
kamdei tang namenta ki turis ki bawan sang nega thain ka jongi ere ka jing ngan ru kalong nagabenta ki nong song snong jong nega thain yi brokowe bangai kublei ya borok ki stakeholders ki balawan ye simbenta ha ka to meeting ka banagaliang ka jongaru habang apet ya ka press release ka statement ka bala ai nagaliang jong SDO civil na menjor da shisha ye ki points ki bobon but ka way ka benda ka pokong sang ka bala kren henne nagaliang jong EMDC ni so thu ba nang ni shakmat ni don kam ya phi ki homestay owners lani ki try homestay ba punya try lang ba ki snong ki thao ba kumju nagaliang jong bol sarkar bala don kam ban penti kana ba kan don ka compulsory registration hapo ka M time app nagabenta ki homestay jong phi baro kani kan penti kana by way ki ba wanrung hapo ki homestay ki jong phi don kam ban register ho jakini kita yo ki bladap na do kita ki banai ki bladap don na pedeng ki try homestay ki brapen pau ba lesi bambiang ka network sini stan sora ting ting hada nagada jong jing slap iso thu dan ka por ba ka thot ko mobile network lesi ka ni ka app ka don kam ya kata ka online ani iso thu batang hapor ba offline laban upload upa ka M-Time app kita tang sio network lalaban upload ya kita ki jingdan kam kat kum ka jingan lut nagaliang joka sarkar abangi keren ru mentan nagaliang joi chairman ni dang det pan pitsno balakin tu jor ya ki chores ki bawan sa ni ka thang ka jongi baladan kam ban penang compulsory baro ki chores bawan sa ni ka thang ka jongi ki utilize yakini ki local guides ki jongi bangiyo i banakaliang jongi ni doni ki kon samla ki balalong la bet la biang la dan ka jing start ka jing sampang henry nagaliang ka jongi ni don kam susu lesi ka capacity building badahan ito yo bladap ne keren ru badi director tourism badagaliang jongi kum ka tourism department ki kloy banwan ban ai ya ka training program ka pakurpang bania rap ya kata capacity building nagbenta ki khod samla ki jong lesi nagaliang ga jonga ngasum kintu yesu civil lesi salom ke data jong kato ningot ki tourist guides balesi badon kam ke capacity building ye trailang ba ka sarkar jilla lingba ka tanat tourism khnang bangin update kat kum ngani ga jok ka bomenta par ga ju opor in tray kat kum ka jang lot jong ki tourist ki bawan chakani ga than to ik ke jong nagaliang ga jonga ngaso komen balingba katu ka meeting ka blakhot nagaliang jung SDO civil nagaliang ka jonga ro ngade pan pensau so mentri rangba tang hinin ka sino ma undon sapo ka hapo ka ni ka jilla nga supha nga sukran ni uling ba ka food barnga pensau ba nang ni sakmat idon kam ban streamline susu ya ka ni ka tourism sector khanang mangin penti kana ba kanwan ra sisa ya ka jaga jingsong sngan nagabenta ki tourist ki bawan sing nga thang ki jong par kham tam eru nagabenta ki nong song snong jong ni ka thai broko akerman scam pakini ki sinjam ki bangin sashim nang ni shakmat kana long sisa ka jingmentoi na menta jong ni baro lang pangasun ki dujur ya baro kham tam nagaliang jo phi kum ki paiba papna aru ya ka tiga diang tiga mon bar ki nong alam snong bar kumju ya ki bol sarkar bangin trailang nang ni shakmat bangin kintiu sajrong susu yakani ka than sora ka jongi katni ublei ulakerku sikade e yakani ka than ka bei ka jongi isothu banagaliang ka jongi ginang itrelang ban pinti kana banginang la ban kentiu su sajrong yakata kana jong kani ka than sora nagaliang ka jonga ngamda kwa su ban penjrong yaka jingkren ka jonga hagani ka por ka bomenta tangini kintin makhniati sai sing ai